Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka dorbar ïatai jong ki nongrep ka jylla ha ka shatri jong ka Hill Farmers Union, ïa kaba la pynlong ha State Convention Centre mynha ka 4 bad ka 5 tarik u Nohprah, ha ka jingbei tyngka jong ka sorkar lyngba ka tnat Agriculture ka long kaba ïaid beit. Ha ka sngi kaba ar jong ka jingïatai halor ka Farmers Parliamentary la don lang da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u kongsan ha katei ka jingïalang, bad Bah Banteidor Lyngdoh kum u Symbud kongsan. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla haba ai jingkren u la ong ba ki nongrep dei u bud lum jong ka ïoh ka kot jong ka jylla, bad ban kyntiew ïa ka mang tyngka jong ka kam rep, ka kam riang, bad lyngba kane ka jingkyntiew ïa ka mang tyngka kan ïarap shibun ïa ka tnat jong ka Agriculture bad ïa ki nongrep. Kaba ki nongrep ki kynduh ïa ka jingeh na kawei ka por sha kawei ka por, bad ngi ju ïoh ban ïakren ruh. Kaba donkam ka long ba ngin phai khmat kumno ban rah ïa ka budget na ka bynta ka kam rep kam riang. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ïathuh ïa phi. Namar nga i ba ka budget kaba ïadei bad ka agriculture ka duna palat. Kane nga ju kren na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ngi la sdang ban kyntiew ha kine ki snem kiba la leit noh. Bad mynta kane ka dang shu dep ka budget session, nga i ba ka budget jong ka agriculture ka long kabym don ei ei da pyrkhat na ka bynta ka jingdonkam jong ki nongrep. Jong ka state government ngin bud dien bad ruh ngan sa issue ïa ka notice, ka direction sha ki district administration ba kin bud dien lem ïa kane, khnang ba ma phi ki nongrep phin ïa bit phi ïa biang. Ki nongrep ba ïeit, kawei kaba nga shu kwah ban ong ka long ta kane. La phi ong sa kumno kumno ruh, nga ngam pat ïahun bha ïa kane ka dorbar bah jong ngi. Namar ba nga imat kiba rep shisha, nga kren bad Bah Banteidor, ki nongrep hok shisha, ngam pat ïohi ka khmat jong ki ba kin don. Nga trai ngin leit ktik ba kin sngewthuh. Phi nangne, phi mih nangne, ki delegates sngewbha. Ong ïa ki real nongrep. Namar teng teng don ki duplicate nongrep. Sorry, nga pyndonkam ïa itai ka ktien. Ak kum u nongrep tang ba bym ithuh, u thung ïa u dei uei. Te nga kwah ban ong ïa phi, bad khamtam eh ïa ka union. Bah Shangpliang, Bah Kharsyntiew, sngewbha wat ïa thiah ïa dem. Ngin kyrsiew thiah kyrpang eh ïa ki nongrep ba shisha. Bad ka jingïarap kaba ngin ai ruh ngi dei ban ai sha ki. Namar ba lada poi ha ki duplicate, shiteng lynti la jam. Khublei shihajar.